Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council uba Titus Starwell Khan. Hagasin ng kongjong katayo lalom ya kejingelang bat kinong kayi marap karilom kasi. Haka council banimer jingmot alo kejing jukinong kayi ban penyat yo iki marap nakadaw jong kejuk hukum pakhang ya kisnong kitau. Bat ka jingelang kalarai ban terwa syak sarkar jela bahkan plelat plelenti lem ikinong kayi bakin yo ade yaki marap jongki hayudo. Hakane kejialang leadon lang UMDC ke seorang kam ubak penyat sing sim acting sim bat ki menteri kahima melim lambat kinong kayi marap na ribhoy na maureng keneng bat kiwei ki jaka. Nakaliang kinong kayi kilapan sengau hakmat unukli ke KJDC ya kejing baki ya kendo na kejing bamyo penyat yo ya ki marap bat kejing do nong ka baki lamat na kejing pot ka jong ki marap ki bala set kut haki kudam hayodu bat kiwei ki yo nadu batrai kam ke hukum pakhang shnong jong sorkar pedeng bat sorkar jela. Hador kani nakaliang UCM ula sheme karai banit bu ya kejing terwa hakmat jong ke sorkar jela bat ru hakmat ki board district bakin perkhat lem ya kinong kayi marap da ka ba pleno ya ka yo delang hayodu ka badai ka yo marap ka ba hedu ha ka jela. Namar kani ka di kapur ka ba kinong rap kidang penmi ya ki marap ki jongki. Tekai kejing ka ba ngilap menta ka long ba ubabun u marap menta uba ki nong khai ki jungi ki ju thiet na ki nong rap ki jungi ban chalan sabar menta ya yo sabar te ladangi pet ya ka local market mo ka jing ya dia thiet paramangi khamtam bagadon gani ka lockdown ni ka duna ba tingi iba ki nong rap ki jungi ki haban shu detat ya ki mar ki jongki namar bau deru umar puut ilahap anshu bread kumtu te kani kala tak bah ya kayo kakot jongki pai ba nong rap ki jongi te hadin ba ngilaya flu jengmut ngila sngap na baro ki nomi khmat ki jongi naka liang jong paim naka liang jong kinong khai kawi karai ka ba ngila shim menta kalong ba ngin kerpat ya ka sorkar jela ka jungi nang bau chief minister ba unsyano nang ba ka district administration bangin pli no ya ka yo delang ka bamut hak ka bahap apo yudu tang ya katu ka yo delang ka bangiong ka badai ka yo jur ka ba kati ka caka yo delang ka di ka caka ka ba kinong rap ki jungi ki juan ra ya ki marap hakini kinong khayi jungi balengi shim yang ni karai hoi nakaliang ka sarkar kala pli ya ki yo delang hakikat tu ni teligi caka dan re hadin bangila sngap ya ki jing ajing mut nakini kinong khayi ki balaju im nangani ka kam kawi ka jing ka bagi penpau kalong namar kitu ki yo delang ki baki ka sarkar ka pli kim don ya ki go down ki babiang ngin kerpat ke sarkar ban syakno ban pli ketika yo delang bat haka juga porru la penting kena ba ka sarkar ke ban ai jingbet tang ya ki katu kat ni kan long limited mde ya baro kata kan long gajing penbet lang bat u sim melia begini kinong khai bagi nom pelat ya ka arpo balai pungut bat ngila penting kena ru nakaliang council ba office jong sim meliam bagi pulet jong ka office UCM meliam kin pej bahkan kan don ka social distancing protokol kumbala bu da government ba kumjuk ru nakaliang jong council ngin pha ki enforcement ki jongi ban yarap amtu kabaar kerpat ru ya ki ngimut ban kerpat ru ya ka sarkar nang bau chief minister ban ya kren ru bat ki counterpart ki jongi kabamut kum ka Assam lani ki we ki state ki baju shim ki ni ki marap ki jongi bakin ailat pan ai pass lani bakin ai jingbet permission ya kini kinong rap ya kini kinong khai bakin penpoi ya ki mar ki jongki syaki tu ki state kum baki julia haki por ki baladap
Hakani hi kejuk kasi UCM ulalet yakendo yo sembut menteri rangba kejala uba preston tensong banbo yakene kejing terwa daka bakul laru banaka liang jong ka hima melim bat ka keji edisi ken penti kena baki brio ki bawan de wan thiet yakini ki maram ken bot renti yaki kendon jing betha jong ka sorkar jala khamtam kejing pencenga iwei na iwei pan Kejing terwa kalong ru bagi nong kaye ken syong dukan empalat yak arpau nilai paungut. Nakaliang jong sembut menteri rangba kejala ula kular ban sashim kia yak ni kejing terwa jong ka KHADC ban unsara hakamat jong ka sorkar jala banyak selok kambanya syuwa ban shim yak nukarai.